ngadan menyatu efi ke wei ke jingjia ka ba crowd ba ha ka Bible let's say kan penlengok efi let's say kan ai jingmut thamai efi ru kan ke jingjia ha ka Bible banga puli kan ke khot si shanga sno pladu kata banga kwaru banya samlem ya kan ke khot shafi kan ke por ka bamenta banga ngai kan ka khubor kan long jingker khu efi wei pi wei haba fi shashkor ya ka tin ke jong blai agar ke pon ngai kwa ban ai khublai shia fi sa si sien agar teng ba thiang tam gam bor tam ke jong trai nong pem Jesus Christ ngai pi lai ap hai ke ke khubor ba fi trang fi sliang ya ketien ke jong blai bat ai ngu yu blai ba mdei tang fi snap ru andrei ke ketien ke jong blai haba kala rung shisha ha ke jim ke jong fi ka pen kala ke jim ke jong fi shisha ka ai bor fi ba pin e ru wat ya ka ni ka perthai ki pop ki e ki jong ne ke perthai ba shisha pediang ketien ju blai ka pen kala ba mut shisha fi ngada snow e ya fi hadu kata ba pleng ba ke ketien ke jong blai kam shim la long le ai try ula kren fi bo try ula pen kalai ke jing jo fi da snow shisha ya ke bo blay ula le ke jing jo fi ba kam tam ba fi la diang ke tien ke jong blay ba fi long kom ne fi long men taro ka dai shisha da ke jing le ke jong try maru e palat ye fi dan preng jo fi men shwa fi ki belang a ba ga men sim ke jing ke ba kul mar ba ke jing shisha fi snow kom ba fi dien no out lai pasi fila snow kumba katagi ke baro gijing kermen kala kotlut bandrai mentana mar fila snow ke tin ke jong blai la ai ke jing ke bathma ya fi kblai shibon fila priang ke tin ke jong blai ba snow sha bo blai la pen kala ya fi dan preng stream in sha fi di ki ba khlan ba bandi kiat menta fila yo jik pelat te trai la pelat ya fi ni sungu si sha trai dan preng jo fi fila bam kwai palat fila long shapat ha ba palat fila bam ki dumaru palat fila discret palat fila im ke bala auria ke bala thala palat ndrei menta fila klalong ki brio ki bathmai oh fila yo jing like lut na ke jing te jing khum jong ka pop na ke jing te ki jing khum jong kita ki jing bam ki jing di ya ke bo trai so bha fila yo jing palat menta me chua ka yeng ke jong fi ke de ke yeng lu ka ba huri hura ba sutu sutau da mit huri hura man step huri hura ki khon ki jong pi shu yam ki shu snowsi ki shu khuslai rei men ta kan ke yeng ke jong fi la long ke yeng ke ba men ke yeng ke ba sak ani utra la ka khu ba ya pi ki kam ki jam ru men shwa phim snow thu ya ka yo ka kot ke jong fi rei men ta fla yo men pelang khendiat ya ka bisa padam ta ka ta fil apa hu ba ha ka bam ke di kan ma men shwa tang man thit khao ro phim dan bisa dai na ba men ta pat ani fi pe khao ro biang gom phniang ka biang kata ki jor ki jat ka do fi obam la ka ski wala da rem ka naru rei fil yo obam ba ki di ski men tan maru trai ula kerku ya pi man shwa bi pe ki kon jong fi ru ki dei ki ba mo kim nang kim song thu ya kot ka sla ki feel she feel le men tau trai la rap ki ba man ka ni fi result ru ki kon ki la le ba ni sungu shai trai wala le ki ba phla ke chi em chi baro ka long na maru fil ap diang yu trai baro na mar fila yo snow but yo snow ke tin ke jong blai ma ke jinget kala awan sha ke jim ke jong fi ba ke jinget kala pen kala dor ya ke jim jong fi ba ya ke yeng ke sam jong fi baro ka we shisha ke jingelap ke jong ni kam shim la long le ai kala long shisha ke jing ker khu fi ai ngo yo blai nam ta ka tabu tram na ker khu shu ya fi ya ka finang la ban long ro kita ke ya ka ba ki bru ki pe ya fi ki i shisha ya ke dor ke jong jisu ke jim ke jong fi ta ai nang long kata ka city lene kata ka dur ke jong trai ya wa ki brigi pe ya fi kini ibi tang yu long ke jing ubi fi ya chrum cheneng rum sma partheshu na fi ne sma ke jing ubi ke jong chris na ka jing em ke jong fi ki breu ki sma jisu ngai jong kata ki sma jisu na fi hai ngo yu trai but shisha ta ai nang long kita ki nong kit kitin sim kan mau ba hisien ba fila kala ka bu hisien ba fila pediang yu trai phim dei sho ki rio madan ri fikla long ki iem ki ling do ki jong trai bi fikla long shisha ki ta ken ki nong kit tin iem mo ki ambassadors ki jong trai padeng ta to ai ba finang long kita ki nong kit tin iem man la ka significate ya ka tin ka jong news iem ki yo ki hat
Kelenti sengkin hayeng hastam hang no fikit ya kani ketien ka jang usiem. Takani ka por ngakwa ban kren. Nagani ka ketien ka jang blai syapang kani ka jingjia ka ba sungo pelah do kata-kata. Nrai nganget baka dolong ka jingker ku ya fi kani ka por. Ngakwa ban pulih kani ka por naka gospel jong Matius kan nong ka pra. Kani ka dekot ka ba san ter ka itu ingi ka wai ka jingjia. Jisu pen kia yu syakri orang basis pa kani ke heading akwa ban pulih kani ka por ka ongom ni habau Jisu la poi ha kapurnam orang basis pa ulawan ho bat ula kerpat yu uda ongko kenrat u syakri jonga uthia hayeng ba upang yap Shillong uda kordit habau ni orang basis pa kamu de orang ba sipai uba sensyar ye ki sispa ngot kita ki sipai ulawan hau Jisu ba ulaya tu ya kata ka problem ke jong u ya ka ba udan ya syakri jong u haying jong u ba ni syakri am upang yap Shillong ba udaya tu ru ba u kordit udah kordit oh nganget ba ni orang ba sispa di ubrio ba udan ka jing smokia na ka banta utau syakri jong u kan ni ka nuksa ka ba hatu fidan ya ga jing snow na ga mentagi syakri ki jong pi hatu fidan jing snow khian na mentagi syakri ki jong pi nga kini ki sngi don ki breu la da ki syakri jong ki panggi be no ki bakim la syu bantrei kan ma ka por lockdown don si bon ki breu ki la du kam na marba ki la sabe na ka kam bar ki kuslai ro ki bakin bam na marba ki kan rat jo ki kim sim jingkit kli nga ai kublai ya pi ki kan rat ya ka ba fi pla shim jigit kli man pen biang ka bam ka di nam takin nong trai gi jang fi ya ka ba fi don ya kata ka jing so khia na ka banta jong ki bat ya ka fi la le ba ka por jong ka jing jinjar ka por jing kardo ba ni ubriu ba nga snow uda snow yu ni syakri jong udan ka jingit kli udan ka ni ka jing so khia bat kum ta ula pelat ya ka por ka jong berkat ban pelat ekapor ka jong nganget kumurang ba sispa commander in chief mau udan sibun ki kam ka ba un pe wa ban pe ya yang kesem wa ban pe ki sipai ka kam jo ur ka long ka bestrik hendrai uda pelat por khnang ba un ino iti kam ki jo baro bat ban lejwat ya Jisu na ka banta uni usyakri jong ani to ai ma pi ki kan rat pin pi ki syakri ki jong pi kom ba uni u kan rat But Nongkhryiem ui ga donot jong ni bro kai ka bajang ni tiu Jisu la ong ha ngan sawan pen khia ya habuan ban request habuan ban kerpat U trai tu pen khia yu syakri jong abu pang yap Shillong mau kordit Jisu ong ngan sawan ban pen khia kamu Jisu daka mensim ka ba tikna uang ngan wan ban ngan pen khia ya usyakri jong me wangan man bangan pen khia uklam ong tip dalat ngan sawan ne tip uklam ong tip okay ngan sawan rei udau ong be daga batikna ong ngan wan bangan pen khia ya usyakri jong me kai ka bajang ni uta orang ba sispa ate ulai thu bula ong ko kenrat ngamlong ubadai ba men wan rung hapo ka ying jonga te sungulengok ba te mo dan sibon ki breu agi tu ki por bagi kwa bu Jisu unrung ha yeng ke jongki henrei umrung henrei hagani ke jingjab utrai ong dala di ngan wan bandrung ha yeng ke jong me henrei uni urang ba sispa ong ngamlong ubadai ba men wan rung hapo ka yeng jong ha wong me krau palat trai men wan rung ha yeng jong ha ani wong nai penstam trai nai penstam ngasung tenat bau ni brio usung thu bau trai ru di bobon kama do kata-kata ka bombon wang nai penstam trai bemen wan ha ka ying ge jonga ngatip badan sibon ru ki wei ki badan kam ya ke jing syakri ge jong me uni orang ba sispa umper khatang ya ladi umper khat ru watang yu tau
usyakri jong hendre uperkat ikiki pat ba babon namar bu jisu usyakri tang ye wei hendre usyakri ki babon tuang trai ban pelut ye kapor finga tep hilong babon kam ngatep ba fidang dan ru ban le shibun ki na ka bantaki wei pat da piwan shanga da piwan ha ka yeng ke jong da shisha kan lut kapor ke jong phi bat kum ta ke ba uang gum ne uang hendre shu tang da ka ktien te on sepen khia yau syakri jonga shu tang da ka ktien keren syukran memetra shu lada me am syakri jonga yo khia bet te kabamut ni ubreu mdei tang ba ulong utau rangba shispa usipai rangba hendre ngayu i hang ni ba ulong ru ubreu ubasyampang uba itu U Trai baru uba tip ru bau jisu dei wei shu da ktien shu keren tading ta ngai ula ju sngo ru na ga sam shi spa nyo ga khot ka ba arpo ko upa ye ga ktien baru pen khia fi uneu rang ba shi spa am u jisu tang kum ubreu hendre u jisu kum uplay uyu jisu kum utrai hoi dan shibon ba ki breu ha to gapor ba ki buat U Trai ki buat nadien jong ban sngap ye ga ktien ge jong ban ki kamba jong hendre bon na pedang jong ki kimi itho pat U Trai ba de wei ni rang ba shi spa itho yau jisu ba de wei dang ye pule ni ga sam shi spa nyo ke khat ke ba arpho ka angkum no ngakwan pulih ni kepon do dekat ke bakat kendai ka ongkum ni hangta ki yal nyar hau trai ha ka jing stom jongki te upen yaki nagi jinjanjar jongki upa yala ke ktien bat upen khia yaki upelai ru yaki na kita ki jing penjot jongki bakin da yaro U Trai na mar ki jingle bha jong bat namar ki kam ki bapla jong ya ukun benrio tokin airu ki jingknya ga jing aingo bat kin penbena ya ki kam jong da ga jing ruai ngai bo ni ubrio usngo thu ngai i thu bo jisu udewe ngai ngam tip uyo puli no uyo puli ni nrai utip ba jisu udei uta ubaki kmat juki beri kempat itu rem ladap itu terayu dewe. Tadi kita kuat benoi fikir ni kesini ladap fila itu hisya bu terayu dewe dan kam ban kruslai kajing kajang fi. Lada fila yosno kektien kajang. Behoi blay kren show menta. Uladap kren hakan ni kektien. Balada pinget ya kan ni kektien. Mau terayu ladap kren hakan ni kektien. Cup diang ni kektien. Bafin i bagan ni kektien kedan kebor. Ban pen khia ban pelat ban pen tading tanga snow ngo shisha ban perkat ya kene ke jingja ka bar snow pela ba uni te uni umdei uju umdei hiro ukrstan hendre unget ba uchisu dei we shu trai kren ko kan rat ngam long bedei ba men wan drong ying jonga hendre shu tang daga ktien te on sapen khia yu shakri jonga shu tang daga ktien banganget uni uyo ro ka jing penshai te uyo ka revelation uyo ka ta ka jing itu pa bo jisu dei we udei utake nyu blada nado nang kong bo blei tolong ka jing shai bo tip bo ni udei blei bo blei tolong ka jing shai ba ka jing shai ka long tolong ka sai benang kom ta tolong bat ka long bat uni ubreu nganget uyo jisu tangkum ubreu Andrei uyu jisu kumukan rat berkumu blai bola pelong ya kita ki baro ki balalong ya kita ki bayu bat kita ki bam ya ki cat ya kita ki nong sensyar ya kita ki baro uyu bau dei utrai bola pelong tadeng ta to kren tra kala biang shuang da kaktir ki jam kala biang ani baru jisu ani udah ngoleng hang ni wong ni kini kintian na ba ngaru ngalong ubreu hapo ka hukum ubadan kipai hapo jonga te ngaong hau uni khilet te ulai bara weipat ali uru uwan
Badhau syakri jonga le yakani huru ule. Tiha bau jisu la yo snow ula kindet bat ula ong ha kita ki babut shisha. Nga ong hapi wad Israel ngam shem la shem kat kani ke jinget. Bau jisu udah snow kindet. Udah snow pala. Bapleng udan kum ni ubrio ha Israel. Ubangai bau jisu dewe. Bau ngai baru dah yo iru bau jisu ula banle namar bau dai unong tha bau unong pelang unget bau jisu ula banle wong ngar ngadon hapo ka hukum lada nga hukum yagi sipai jonga ban wan ong ali te wan ong khilai te ulai dong le ekani te ulai dong le ekata te ulai ekata baru wong ngatip amel me krau palat lada me syukran kala biang. Wada yang tahu jisu dah semua lengok dah semua kendet. Wada wong apa tu siam ke jingat. Apa Israel berakoi kumbang ngat ni ubrio. Dan yang tahu kuah benong ifi jisu dah semua kendet. Tak kuah benong ifi kan dikas itu ai bagai jingat ke jong fi kan pen kendet you play. Ai bagai jingat ke jong fi kan pen kendet you play. Dan yang tahu ai ba fin pediang ya kan dikaktian. Bangengat kumbang kaktian jong play ke ong. Ada fi terang shisha, ada fi seliang shisha. Kaya ke banjai fi ni iya ke kamba jong blai. Ngaku an pulih ke ni ke por na Isaiah sau ni khot ke balai ke ong kum ni ke ting ke jong blai. Nabangan the hau tau basliang bat ki wadut ha ka khando berkhiang ngan the ya lau ben sim halor sembai jong me bat ya la ki jingker khu halor ki kon ki ksiu jong me. Nabangan the halor tau basliang. Ni ubrio shisha usliang bau trai ulah the ya ka makani ka ke di ka ketien ka jongo ulah kren ya ka ketien ka balong ka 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 badan bor ban pen jasliang yau ta ubat terkhong bat yu ta basliang ka babel ka ong nabangan the hau tau basliang bat ki wai do ha ka ta ka kendo barkiang shisha jisu ulong ka ta ka ka ba ka wa do ka ba kawadut harba ula ban pensaiso ia kata kendau ke berkiang ada fisung berkiang ke jim jong fi fisung terkhong ke jim jong fi fisung dan kam ya ke ru ke jim jong fi ke dan kam fi tang ban sliang kum sliang no breu ulawan si syada ke download ke sliang pada ke download ke bangat ulawan show try bading tang kwa ban pen kan mau fi sagawe ke dekat bu jisu hi ong dalade jar utabawan hanga dalili unum tangan jar bangai hanga dalili unum seliang ko an pule gene ga pono yones kene gen long ban rio kumbang khtin jom le ga ong ko ban pule gum ta ni long ban rio ga ong gum ne tiu jisu la yathu aki nga long tau khpu jong jingem jar ubawan hanga unum tangan jar bangai hanga unum seliang lano ru bangai unum tangan syu. Tadi kita uli ubrio ulang nget, ulawan sutra, ulawan ulang nget. Badeng tahu yu iya ka kamba. Kapabel kada yatho ing hang ni bau ni usyakri jo hakata ka jo hi ka por. Ba ula pediang ye ka ketien ke jong play. Mau tra ku pai ka ketien. Kapabel ka pen kan mau ba ka wei ka ketien ka na mi no klem ka bor. Tra ula kren ba ka bor ka la mi. Ba ni ka bor kalapan kia il tau brio ka babel ka ongom ni shisha ong api wat Israel ngam shem la shem ka gini jinget nga ong ru api ba shibon kini wan na mi ba nasab ngi ba kini shong shania lam baru Abraham baru Ishak bu Jacob ru ha ki hima ki beneng hendra yaki kon ki hima on shop no yaki shagabadum jengai ba hang ta on long ka belenyar bat ke bukum dai niat bu jisu la ong hau tau rang ba shispa tu kilet no kat kumba melanget te kan long yame tiha katahi ke por lapan kia ya u syakri jong u tadeng ta afile asgo ka khtin jong blai shungat bet mabon ki bri kile asgo thani ka khtin ke jong blai kim smul anget shu nei kila that ban nget ru kile asgo ka khtin re kim pediang ni ka khtin kisno arda tien ni ka khtin tadeng ta ka khtin ke jong blai kam trai kam yaki ko abanong ifi ke ni ke sngi ke mamata ra fi dan ke jing dan kam komba ni orang ba shi spa dan kam ulawan daga jingat wang syukran try kala biang
bang kwa banong fi la fi puli ne ka tien ai bo blame kren ni fi bai sien bo trai la kren ni fi ka jing pen khia kan wan ba fi la ka ni ka jing pen khia ka ba kan ja do ne ka jing pen khia ka ba kan ja man sim la da fi wan si sha pin yo khia ha ga man sim bat ka ba ar ka long fin yo khia ro ha ga do chong fi ba ro ngai bo trai ka kui fi ka ni ka sngi to ai ba ka jing ke jong fi kan pen kan det yo trai to ai ba kan pen kan det yo trai ina dwai ni ka por ka ba man ta try nga ai ngô em ya cái này cái tiền ya cái bầm là pen snow cái này cái por cái mình ta try ai ba cái này cái tiền kan long ko kon ra try na cái mình ta cái này khôn cái jong me kumba uneu rang ba shi spa ula yo ya cái jing pen pa ula yo ya cái jing ai ula one how jisu but ula kren ya cái tiền cái bala pen ken det you try ai begini ki khôn ki jong mer utrai o da shisha ken im ka jing im da ka jing ai bakata ka jing ai ke jong ki nga kren ye fi ka ne ka sngi ka jing ai ke jong pi kan pen ken det utrai ba fin chu nget ba ya ka ne ka ktien ya ba utrai la kren marula pa ya ne ka ktien ba un pen khia ye fi ula pa ne ka ktien ban pen im ye fi ula pa ne ka ktien ban le ki kamba ka ji im ke jong fi ba fi puli ne ka ktien fi snow ktien fi pediang ne ka ktien ha ka ne ka khlip ma ni fin khia fin klan ba Hallelujah. Jisu upen kia ika met ke jong fi. Jisu upen kia ika taka mensim ke jong fi. Upen kia ika long yeng ke jong fi. Upen kia ika yo ka kot ke jong fi. Upen kia ika taki jing pang ki baharukom la taka dei haga yeng ke sem ke jong fi ika jaka trei ke jong fi. Haga no ka benta ke yo ka hat ke jong fi. Utrai upen kia ka ni ka por. Utrai upa ini ke ktien. Upen kia ya fi ba upen em ya fi. Bala da fi terang shisha fi sliang shisha. Fin yo shisha ke ni ka ka ba utrai un ai bagini ke jaka ka ba rengkhyang ke jong fi kini ke jaka ka ba terkhong shisha ka ne ka ski pini i ke jing sai so do man ta ka ski pini i ken bakan sedang ke jing im ka ba thamai ha ka jing im ke jong fi ken o kum ba ka ne ka khandau ka long ka ba terkhong si sien ba ka yo e ka yo e ka bor ba pini i ke jing thung ba na do man ta ka ski shisha pio diang i ka ne ka ktien ka ba long ka ke jong blai ba kita ke jaka rengkhyang ke jong fi ken da sai so fin da long ubreu ba sai so fin da long ka breu ka ba kharoi bat ka ba man bha finalong ki breu ki ba shisha ki ba shlai da ka jingker khu ge jong blai kata ke jaka ki bom ju sei so man chwa ge jim ju fi nado menta kin sei so banga ngek nado menta fini i ka kamba ge jong blai na mar fila pediang ni ka ktien komba uni rang ba shispa ulayo i ka kamba ge jong trai phiro fini i ka kamba ge jong jisu menta ka sngi hallelujah wanda ka jinget abe ka jinget ke jong firu kan pen kan det yu trai hallelujah nga doa nga kerkui fi hak teng with Jesus amen amen fil anget jam baik kajing im kajing fi kala kala na do menta kajing im ka bater kong menta kan lo kajing im ka basai so kajing rosi ji kuslai kajing fi kajing le barok kikut na do menta kasina mar fil anget fil pediang ni ka ktien ka jong blai trau pa ka ktien ka wai ka ktien ka nam long klem ka bor ka ktien ka jong blai ka bor ka jong blai ka lawan na fi ulah berkelai fi uplay nak berkui fi ngai syampat sawan sini ke jaka abang nyo isyakri lang yu trai sawan sepet di timing sepet lanung long jaseng sawan ngine sngoba ngine snobang ngine snob command ro bangin yo isyakri lang pat fi uplay nak berkui fi ngai kendo pat kulai shibun amen